kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta hanin kasngi o Rahul Gandhi uli thu halot ka jingji abang niu kabla ji ayo bat ye ka kmi jong o ka Sonia Gandhi bat kabal palong yeki wakin lej hiar khandeu kerki sha nong baha Bhopal jong kam nong ba Madhya Pradesh ha ka jing tho jong Rahul Gandhi ula ajing ro ya ka kmi jong o ka ba niu pin rius nam kerta ba kalong ka ba jai jai ka jing mujing berkhat jong ka wala ka don ha ka klip mat jong ka jing e impeachment of Grace under pressure u Rahul ulapan i kadur kabalashon ya ka Sonia Gandhi ha ka baladon ha po kaling sun bat ba ka deng da ka oxygen mask bat hang ta u tho ma the impeachment of Grace under pressure katai kadai kadur kabadon ha po ling sun ha ka ba kitai gi arngot kidang lej phai na Bangalore Shadalhi hadin bagidon ha katai nong ba na kamanta arsngi ha ka khat nyeu tring bat khat pra tring unai tung arjar art pulai bat lai tho ba kaling sun ka ba ki shong ka haban lej hier karki sha Bhopal namar ba kadon ka jingthun ki arngut chikon chikmi lej phai no Shadalhi ha ka por kan dai lai phemun min ha ka tai hi kamit da ka ba ki lej da kaling sun indico